Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Ngi na ka liang jong ka Riangdo Youth Sport, Social and Cultural Association, ha ryngkat ka Dorbar Shnong Riangdo, ngi khot ngi wer sngewbha ïa phi baroh ki nongshong shnong jong ka dong ka thaiñ, khamtam eh ïa ki nongsynshar shnong jong ka dong ka thaiñ baroh kawei, ki president, ki secretary jong ki sport club bapher bapher hapoh jong ka Mawshynrut Association, ba phin ïa wan ha ka 2 tarik jong u bnai ba ar, 2024, ha ka por 11 baje mynstep, na ka bynta kan don ka jingbuh mawnongrim ïa ka madan Riangdo, ka synthetic artificial turf bad ka gallery da i Honorable Chief Minister of Meghalaya, Shri Conrad K Sangma, Shri Shakliar Warjri, Honorable Minister in Charge, Sport and Youth Affairs jong ka sorkar Meghalaya, kum u Symbud Kongsan, ha ka jingïadon ryngkat i local MLA jong ngi, Shri Methodius Dkhar, i Shri Remington Kabil Momin, i MLA jong ka Rambrai Constituency, kumjuh ruh ha ka jingïadon lang i Shrimati Isawanda Laloo, IAS, iba dei i Director of Sport and Youth Affairs jong ka sorkar Meghalaya, Shri Garod LNS Dykes, IAS, i Deputy Commissioner jong ka West Khasi Hills, Shri BM Syiem, Chief Engineer, State Sport Council of Meghalaya. Sa wat sa shisien biang nga la kyrpad mo ïa ki nongshong shnong ba kin ïa wan khnang khnang ban ïa pynsngit pynshngaiñ lem haba ïadei bad kane ka sngi. Khublei shibun.